amount of drugs was seized. Halor ka jingpynbna na ka bynta ka jingpynkylla ha kaba ïadei bad ka rukom thep kam na ka bynta ki kam JCOS OR ha ka tnat Indian Army, mynta ka sngi ka tnat ka la buh sha kiba thep ïa kane ka kam ban ym shah pynbiej ha ki nongthok. U Brigadier Harpreet Singh, uba long u Deputy Director General Recruiting na ka bynta ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka tnat Indian Army, u la pyntip ba ha ka stage 1 baroh kiba thep ïa ka kam kiba la dep ban pynrung kyrteng bad apply online ha ka joinindianarmy.nic.in JIA website kin hap ban leh ïa ka common entrance test, entrance exam. Katba ha ka stage 2 ïa ki nongthep kam kiba la shah jied yn sa khot sha ka recruitment rally ha ka jaka kaba la rai da ki ARO, ha kaba kin hap ban leh ïa ka physical fitness test bad ïa ka physical measurement test. Bad khatduh ha ka stage 3 ïa ki nongthep kam kiba la shah jied kin hap ban leh ïa ka medical test ha ka jaka ba la buh. Ka jingpynrung kyrteng online ha ka JIA website la plie naduh 16 tarik u Rymphang 2023 haduh 15 tarik u Lber 2023. Online written exam. The common entrance exam will now be online. Candidates who are successful in that will then undergo a recruitment rally, and the candidates who are successful in this will then go for a medical, and then they will be recruited as Agniveers. See, the online registration on the Join Indian Army website is open from 16th of February to 15th of March.